Phriang sa kane kawei ka dur khih jong kawei ka thei samla kumba la tip kyrteng ïa ka kum ka Sweety kaba shong basa ha jylla Assam. Kane ka thei samla da kaba dih ïa u sikret phum phum ka la shad ka la shna ïa kawei ka rel hajrong jong kawei ka flying over bridge hapoh Dispur. Hadien katto katne la ïohi uwei u reporter ïa kane ka jingshad bad la upload ha ka channel jong u. Bad kumta ka sa pynlong ba kane ka kynthei kan sa phriang ha ki rynsan social media. Nga don kawei ka daw ba nga shna ïa kane ka video, tang ba ngam khlem poi pyrkhat ba kane ka video kan paw haduh kane kane bad kan wan jia haduh kane kane. Nga shna ïa kane ka video ba hooid ki video baroh hi ki ïa shna, hynrei kawei ka jingbakla ba nga la leh ba nga bat ïa ka sikret ha ka kti bad nga leit shad hajrong jong ka bridge. Bad ha kane ka video ki ong kumno? Kynthei kaba la pyni lyngkhuid. Nga khlem pyni lyngkhuid da. Just nga phong lyngkot kumba ju ïai phong kiwei ruh. Nga khlem pyni lyngkhuid da. Nga phong nga sngewtynnat ïa la jong. Ym dei ba ong, oh, ki kynthei kiba phong lyngkot ki sniew noh. Oh, ki kynthei kiba dih sikret ki sniew noh. Nga da pyni, pyni bha. Ngam tip uto u bah reporter aïu ba u ong ïa nga hana. Nga la law lyngkhuid, nga la pyni lyngkhuid. Oh, hangne nga khlem pyni lyngkhuid da. Khlem pyni lyngkhuid. Kito kiba ong ba nga la pyni lyngkhuid, nga khlem pyni lyngkhuid. Hooid kawei ka jingbakla ba nga la leh, nga bat da u sikret. Nga leit ring dur hajrong jong ka bridge. Kata kawei ka jingbakla nga ba nga la leh. Bad ha kane ka por nga pan map na phi baroh da kaba khlieh kti. Bad hynrei da dei ba mut pyni, ym dei bad ban pyni kumto ban ong, ong nga law lyngkhuid nga pyni. Da mut ai khubor, phi dei ban peit pyni shuwa. Ym dei ban shu ong ba nga law lyngkhuid. Tang jait ba dei u reporter u shu thaw khana nangne nangtai ha. Bad sa kawei kaei ba u ong hana ba ha rynsan social media ka Sweety ka la pynbudnam. Nga khlem pynbudnam re ha rynsan social media. Just nga shu viral mynta mynta hapoh rynsan social media. Ba nga dang shu dep shna ïa kato ka jingrwai khohkhian nam ba nga la viral. Nga sngewtynnat ban leh ïa kum kine ki kam. Nga kwah ban viral. Hynrei ngam poi pyrkhat ba kan wan jia kum kane. মই বিশেষ কাৰণ এটাত মানে ভিডিঅ'টো মানে কৰিবলগীয়া হৈ গ'ল। মানে মই ভবা নাছিলো যে ইমানখিনি মানে ভিডিঅ'টো মানে আগবাঢ়ি যাব বা মানে ইমানখিনি মানে হ'ব, কেতিয়াও মই ভবা নাছিলো। জাষ্ট মানে এটা ভিডিঅ' বনাইছিলো যে মই মানে ভিডিঅ' বনাই আৰু চবেই বনাই, ময়ো বনাইছো। মোৰ এটা ভুল হৈ গ'ল যে মই গৈ মেলি ব্ৰিজত ভিডিঅ' বনাইছো, হাতত চিগাৰেট আছে মোৰ। আৰু মানে ভিডিঅ'টোত কৈছে কি, এইটো শুনি কৰি দেখুৱাই দিলে গোপন অংগ। মই একো গোপন অংগ দেখুওৱা নাই, জাষ্ট শ্বৰ্ট কাপোৰ চবেই পিন্ধে, ময়ো পিন্ধো শ্বৰ্ট কাপোৰ। চবেই পিন্ধে মানে এইটো নহয় যে চবেই পিন্ধে ময়ো পিন্ধো, সেইটো নহয়। মই পিন্ধো, মোৰ ভাল লাগে যে শ্বৰ্ট কাপোৰ পিন্ধিলে যে ছোৱালী এজনী বেয়া হৈ যাব, চিগাৰেট এটা খালে যে ছোৱালী এজনী বেয়া হৈ যাব, সেইটো নহয়। নিউজটো দিছে বাৰু, ভালকে দিয়ক। দাদাজনে যিটো মানে ৰিপৰ্টাৰ হয়, দাদাজনক কৈছো বাৰু, কোন দাদাজন হয় মই নেজানো, মানে এনেকুৱাকে ভিডিঅ' বনাইছে, মই গোপন অংগ দেখাই দিছো। মইতো ইয়াত একো গোপন অংগ দেখাই দিয়া নাই। অ, মোৰ ভুল হৈছে, মই ব্ৰিজত গৈ মেলি চিগাৰেট টানি মেলি মই ভিডিঅ' বনাইছো, সেইটো মোৰ ভুল। সেইটো মই মানে চবকে মানে মাফি খুজিছো, মানে হাতযোৰ কৰি কিনে মাফ খুজিছো। কিন্তু এনেকুৱাকে দেখাই দিব নালাগে যে মই কাপোৰ খুলি মেলি ভিডিঅ' বনাইছো। নিউজটো দিলে অলপমান মানে চাই চিতি নিউজটো দিব লাগে। মানে ৰিপৰ্টাৰ হ'লে বুলিয়ে যেন মানে এনেকুৱা ধৰণৰ মানে বনাই দিব, নিজকে বনাই মেলি। আৰু এটা কথা কৈছে তেখেতে যে চুইটিয়ে ছ'চিয়েল মিডিয়াত মানে বদনামী। মই ছ'চিয়েল মিডিয়াত একো বদনামী নহয়, জাষ্ট মই ভাইৰেল হৈছো মাত্ৰ। এই মানে খগেন নামৰ গানটো বনাই মেলি ভাইৰেল হৈছো, সেইটো কাৰণে মোৰ ভাল লাগিছে। ভাল লগা কাৰণে মই ভাইৰেল হৈ গ'লো। সেইটো কাৰণে মই এনেকুৱা এনেকুৱা ভিডিঅ' বনাওঁ, ভাইৰেল হৈ যাম, মানে এইটো চখ আৰু মোৰ। সেইটো চখতে মই ভিডিঅ' বনাইছো। মানে ইমানখিনি ইছ্যু হৈ যাব বুলি মই মানে কেতিয়াও ভবা নাই।